Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Ka high level committee bela thong da ka sorkar jilla ha ka singi balang ka lai phui tri unailar arjar arpuar kala yo pediang ya ka blueprint na ka tanat penroi sor ha ka bai dei bat ka jing pen kenria iki brio ki basa sweepers lane ha thamio molong shaki quarter ba la pelong jakatri kam shipor jong ka Shillong municipal board ha ka jing kran bigila pathai ku bor chairman jong ka high level committee ba prestun ten song ulay thu ba ka tanat penroi sor kala de pen ilut ya ki jing pen kre na dong shadong ha ka bai dei bat ka jing shna pen bha ya ki quarter jong ka office municipal na ka bentaban pen kre alut ya ki laispa sau pu artli ki longieng ki basong basa ha them yomolong ha ka bai dei ba kene ba prestun ula pentep ru ba unsa khot jingelang ya ki noi lam jong ka high level committee ban pentep halor kene ka jing shimrai jong ka committee na kalian jong ka revenue nilai shong nilai keren nilai tirba ya ka hakabidei bat ka jaka ka bangin sna ya kene ka quarter jong kini ki perlok jomi ki basa antai hapo harijan koloni ke bingong hapo yo molong de menta kasi nilai sim ya karai bat kata karai kolomba ya ka quarter jong ki menta Mdesu ban ong bangin le cetai TV hospital lah mau pren den le kan le be menta hakaju kajaka kabalasna yakin ki units bakin sa kini kinongtre jong ke municipal board hakaba nginsna di ki multi story building ban accommodate ya borok laispa sauku aye kini ki badon menta hante po yo de kabar ngilai rai ru ba ka DPR ka detail ka DPR barok na resdong ban perkret da ko aban fest aka pagila ong ki sedang no how no ya ka DPR ka haba ong ka DPR kamu nadu ka design nadu ka estimate bat ki detail nadong sedong kanang ba kinyo ban pa sa ka sota na kalian jong sekar begin le ya ka badot kam kata ka de ka bangi sim ya karai ta ka jabit bat ngakan men skem ba kani ka bangi sim ya karai kan long ka solution ka permanent solution ndai tan na ka benta jong ki babri ki perlok jong ina harijan ndai kan long na benta jong toy ka jelame kala jong perlokoi api hakato ka meeting ka mission baki na try pikan ma ba mangkong ka ba kiru ki menjur na kam ta ka relocation tamba kiru ki kwa hamno ba jaka Timentang orang pina kalian jongi ke government ngin sa pentip ban isa khot ya ki ban shom meeting mereka benungkong akan dikejengelang ke shom mentah kacangit na kalian jong ka department jong ka urban affairs department hadin ki ba bun teli ki benai ki ba lekwat jaka keleng jadi siem ba the most ideal place kan long baik akan ka existing place ka ba ladon lepa ka tu kekuatan na mentah joki bakin shom isa mungkin orang trejo ka Shillong municipal board jenar ada orang pi ya kan ni mentang idang up satang ya kan ke DPR anla dep nanta ngan sakot meeting ya kini ki harijan koloni committee ba ini ya pensyai ni peskutu ina shong lambat ki kanang ba inang ya proceed ya syapran ya kan ke jemput te hoy ya ke sentiment jong kisnong itami hapan te itu consideration ya kata kan ke sisa dan dari haka juga porpat mau pi ke urban affairs department de dan ada bang ong pi ngi up shuangi up ba ka urban affairs department kan identify ke ege jaka ba biang dan ada mau pi ke benungkong la survey kata ka TB hospital hangte ko bi biang ni dan dari andi ki warna asu sakawai pat namari satai senu Shillong la don ni ke jing keren kila don ni ke jing identify dan dari haka kedu siamba kan ni ke jaka existing kila don pa kade ke jaka long mus convenient bat ka babiang tam na ka benta bangin house ya kini kinong tre jong ke Shillong municipal hakate jaka kani ka long ka permanent solution kani ka jingmut ka long baik ka permanent solution iya kata pi ngi hapet ya ka rule ka anjo ka state namar bakate ke jaka ka de ka European board ba ha ka European board hi ban ong ban un ya ka jaka ngimla bat ka government lan ngimla ban ong ba ngilong try mangi
Wat mangi la dengi athit la dengi euro kamot ngiya da kata bangi ong lease agreement. Tenai ya kata nampat lah ban batai minta. Kumong api namar ka benungkong sua ka ngi du thia du dem. Kumno ban yo sua ya ka jaka ka biang ha ka bangi la ban house yaki ha ka ju jaka. Kenang ban suk di eke bro ko kiri kam saja. Oh, ya kata mo api ngin sa penin botlut ya ki expert, ki legal expert. Ki ong na ka revenue, ki ong na ka law, ki ong na ka liang jong advocate general ya kene ngin sa le ka badi ban le namar ba ko mo pi ya mentahi ka de ka way ka subject ka ba ngi du thia du dem kumno bangin identify ya ka jaka ka ba biang hang no ka jaka ba biang tam ya ka bangin relocate ya kene ki perlu jongi nang te na po yo po de menta anda ka second step pada kan lomba ki ki modalities nang ta ki ki terms and conditions ya kene ngin nampat la ban ong menta te ngin dang ya pek sani ka baki rukin biang nang taba ka sorkaru kan biang kanum dot ke jindu nong lani ke jing yap nong yan do pintip kani kamne ke chesi tenre na kaliang go komen ka atrai senga pangan share ke dengan meeting batru bagin sim ya karai rengkan baru minister jong urban affairs akabat today kumopi hadin layo lo jadi detail ni sim karai bangin relocate yang ini perlu jumi hakaju ka existing border Kejaka kabeladam alot kertang nam tajungki kabadon kumbat 2.5 acres. Dia menta ngin demolish leningin penprai gitu kebarin ngin hapan sna da kifla system. Kabalak belum san mala, nreu mala, nyau mala, kat kumka muda bayos. Ya ke? Kani kamdot kamsu. Nomor baka katuka high level committee kemanusiaan ka I recommendation. Dia menta on the basis baka sorkar ka kabinet telah approve ya ka recommendation jongka eksekutif te menta ni sim ya implementation ka bamut hang nung relocate kum nung relocate bat ka terms and condition habangi ogi relocate la kalong bagin ai de kalis la kalong da kanung ranti tambaya kata ngomong pi kapat poe kata katik syuai kan ni hadin ba ngila dan ya shop nang ni sikaman nang tangin sa pembet ka babah tampan Mila ong ya ka na kalian juga ayu na kalian juga urban affairs department i minister don de nilai ong lam no pendep no ika tiba si benai si